Kasih balang Arab santrik menai balai aja apendeu kajing pule naga gospel kat kumu Lukas kalenong kabanakong dekat apendeu haduk lai pura hak kapor lapha yau angel Gabriel na ublei syakasnong hakali laya kabakateng Nazaret syagawai kathesti balai tek tin bat uwe ubri ubakateng u Joseph nakajat u David bat kakateng kata kathesti kalalong ka Maria ulawan syaka bat ulaong khublei kabadap da kajinga utrai udan bat phi Henry kala khuslai jingmot ya kata kajing ong bat kala perkhat kamut ayu kata kajing khublei te o angel ulaong haka WhatsApp ting kumaria naba philasem jingai bat ublei bat hakmi phinsapun hakpo jong phi bat phinsakha ukhun bat phins ai gateng ya u Jisu usalong ubakhrau bat en khot ya ukhun jong ubah litam bat utrai ublei un ai ha ya ga khets im u David ukpa jong bat un sasinsyar halor kaying u Jacob sijunam bat kahima jong kan om kutsu kamaria kala ong hau angel kumno kenkane kala banlong nabangam don utnga utaw angel ong haka umensim bekhoy utahir halor jong phi bat kabor jong bahlitam kan sa ka sarngiu ya phi nama kata ya ukhun uba enkha ensakot uba khoi ukhun jong blei hakmi kakur jong phi ka Elizabeth makaru hala ka jinglong temen kalapun ya ukhun sinrang bat une ulong ubanai banriu bat kata ya kaba lanyo kaba lengki naba ha ublei omdan kaba mla banlong bat kamaria kala ong hakmi ngalong ka syakriu trai ai kan long hanga kat kum kaktin jong phi mar kumtra u angel ulalik na ka gospel jong utrai ka jingero eme kokris ki kentin jong ka gospel kinsai ya ki pop jongi baro ya ki jing jenjar jongi baro ya ki jing pang jing stom jongi baro